Katkum ka report balai thu do menteri rangba jong ka jala Meghalaya konrad ke sangma hapo ka Twitter mynta ka shipho baje lai minute haka shipho trek Julai 2000 la ong baladon shu sa shipho ngut kibayo yakani ka jingpang coronavirus hapo Shillong henyongut naki kidai kibawan napo Delhi Kolkata Guwahati Chennai bat kiwai de ki Jaka iwai edai napo nigrim yakane la thu do chief minister konrad ke sangma bat ladangi khenlang baro kibriu kibayo yakani ka jingpang coronavirus kibrang don menta hapadeng ka jingsha sumar na baro kawai ke jala Meghalaya kila kiu shaka shispa live khandai ngut bat kibla koino baro kidon kumba sausan ngut te habangi pej kum kani ka report napo ka jala Meghalaya kat banang mi gisngi ngiyo i ba kane ka jingpang coronavirus kalanang kiu tes ngobha ban sumar baha haba phia sharum chanang but ya ka ai ba ka sarkar kalap tha yangi iwai pe iwai te tangkini ki khobor khoble shibun